Ha ka por kaba mynta nga dap ïa ka sngewkmen kaba khraw eh ba nga ïoh ïa ka lad ba ngan sa don lang bad phi. Nga sam lyngba khubor ka jong U Trai. Ka jingpang ka shitom kam lah ban khang lynti ïa nga ban sam lyngba khubor ka jong U Trai. Namar ka jingduwai ka jong phi shisha ka long kaba don bor haduh katta katta. Nga kwah ban rah ha ka por ba mynta ïa phi lang baroh. Phi la ju shem ne em ha ka jingim ka jong phi iwei pa iwei? Kam pher la katno ba bha phi leh ka jingim ka jong phi. Kam pher katno ba bha phi la leh jingim ka jong ki para bangeit ka jong phi. Kam pher katno ba bha phi la leh ka jingim ka jong kiwei. Kam pher. Phi la duna tang khyndiat. La phi bakla khyndiat ha ka jingim ka jong phi. Baroh kita ki briew ba phi la leh bha, ne ki kdew kti ïa phi. Bad ha kum kine ki por keiñ, haba kiwei ki kdew kti ïa phi, phi ju sngew ba ju ong ha ka kynja mynsiem ka jong phi. Phi sngewsih ha ka kynja marwei ka jong phi. Phi sngewdung ka mynsiem ka jong phi. Phi ju ong ïa ki ktien, katne nga leh bha ïa ka, katne nga leh isynei ïa ki, katne nga leh bha, ym don ba sngewthuh ïa nga. Tang ka jingbakla ka jong nga ba khyndiat ki la kdew kti ïa nga. Tang ka jingbakla jong nga khyndiat ki la kdew kti ïa nga, ba ki la kheiñ ïa nga. Kumta u briew ba sniew. Ngi sngewdung ka mynsiem, ngi sngewktah ka mynsiem, ngi ïam, ngi pait dohnud, ngi kthang ka mynsiem. Hynrei ha ka por kaba mynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi ki para bangeit. Nga kwah ban ïathuh ïa phi baroh ki sngap lyngba khubor ka jong U Trai. Kum ki briew ki jong U Trai, kum ngi ki briew ba long Khristan, kum ngi ki briew iwei pa iwei ba im ha ka sla pyrthei, la u dei u Hindu, la u dei u Khristan, la u dei u Sikh, la u dei u Muslim, la u dei uno uno u briew, kynmaw, ngi dei ban think positive, no negative. Bad pyrkhat, bad puson ïa kaba dei, ym ïa kaba ym dei. Bad nga ong ïa phi, lada uno uno ki briew u kdew kti ïa ka jingbakla ka jong phi ba khyndiat eh, khublei ïa u, ong ai khublei ïa phi, phi pyni ka jingbakla ka jong nga. Hala phi long Khristan ba shisha, hala phi long shisha u briew ba stad, hala phi long shisha u briew ba shemphang. Lada uno uno u kdew kti ïa phi, lada uno uno pyni ka jingbakla ka jong phi, kam pher hala phi long katba heh ka kyrdan ka jong phi. Kam pher hala phi leh bha katno katno ïa ki. Kam pher keiñ hala phi don katno ka position ha ka jingim ka jong phi. Kam pher keiñ la phi long u pastor, kam pher keiñ la phi long u engineering, kam pher keiñ la phi long officer, kam pher keiñ la phi long u Syiem, kam pher keiñ la phi long uno uno. Lada uno uno keiñ u kdew kti ïa ka jingbakla ka jong phi kaba khyndiat eh, sngewkmen ïa kata. Ong khublei ka jingpyni ka jong phi. Think positive. Pyrkhat ïa kaba bha. Pyrkhat ïa kaba sniew. Pyrkhat ïa kaba dei, ym ïa kaba ym dei. Balei nga ong kita ki ktien? Phi sngewthuh ka jingim ka jong phi. Balei keiñ nga ong kita ki ktien ïa phi? Phi dei ban ainguh ïa ki, ban sngewnguh. Namar ka jingim ka jong nga ka jong phi baroh, ngi dei kiba don ka jingduna. Uwei pa uwei briew u don la ka jingduna ka jong u. Uwei pa uwei briew u don la ka jingduna ka jong u. Namar ym don uwei ruh ba long perfect. Lai tang U Trai ba U Blei ka jong nga ka jong phi uba long perfect. Ym don uwei ruh u briew uba dap ba biang baroh. Lai tang U Trai ba U Blei ka jong nga jong phi uba biang baroh. Ba ainguh ïa kita ki briew kiba kdew ïa ka jingbakla ka jong phi. Namar ko para bangeit, ko ki para samla, ngan ai nuksa kaba bha eh ïa phi. Lada phi don prum ha ka met ka jong phi ba khyndiat, lada phim sumar ïa kata ka prum ka jong phi, kata ka prum ka jong phi kan kylla heh bad heh. U ksaiñ un kha bad ka met ka jong phi kan dap da ka prum bad ka jingsma u tong. Ka dei namar kata, kumjuh kein ko para bangeit, sngewkmen haba kiwei ki pyni ka jingbakla ka jong phi. Khnang ba phin ïoh ban tah dawai ïa kata ka prum kaba phi don. Khnang ba phin dep sumar ïa kata, khnang ba ka jingbakla ka jong phi kan ym pynduhnong ïa kaba halor eh. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi para seng. Ha ka jingim ka jong nga jong phi ka para bangeit. Bun sien ngi ignore ïa kiba rit. Bun sien ngi ignore lade. Kynmaw keiñ, lade phim lah ban peit ïa kaba rit ha ka jingim ka jong phi. Lade phim lah ban peit ïa ka jingbakla ka jong phi kaba khyndiat. Phi ong em lei lei ha ka jingim ka jong phi. Em lei lei. Kynmaw, kata kaba rit ka jingbakla ka jong phi ka wanrah pat ka jingduhnong kaba heh ha ka jingim ka jong phi. La phi long ka jingim ba kynja doh ka jong phi. La long ka jingim ba kynja mynsiem ka jong phi. Ka daw kaba rit kan kylla ka daw kaba heh. Kam pher katno kaba bha ngi leh. Kynmaw, hynrei kata ka daw kaba rit eh ka jingbakla ka jong nga jong phi ka lah ban ktah bad pynduhnong ïa kata ka burom kaba ngi la don. Ka lah ban ktah ïa kata kaba ngi la leh kaba bha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka lah ban pynsniew ïa baroh. U Jakob u kren ha ka shithi ka jong u, ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 10, u ktien kaba ong kumne: Namar jar uba sumar biang biang ïa ka hukum baroh kawei, hynrei un jynthut noh ha iwei, u la jia long uba rem na baroh. Kam pher la ngi long ha kano kano ka position ka jong nga ka jong phi. Kam pher ïa leh bha kano kano ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kynmaw, la ngi jynthut ha iwei, la ngi bakla ha kawei. Kynmaw, kata ka position ka jong nga ka jong phi, kata ka jingleh bha ka jong nga ka jong phi ka lah ban duh noh. Phi tip ne em ko para bangeit, phi tip ne em ko para samla, la phi tei ka ïing kaba 5 mala ne 10 mala. Lada u mistri u bakla ban tei ïa ka mala kaba nyngkong eh kaba hapoh, ka mala kaba tei hajrong, la ka khraw kaba khraw, la ka skhem kaba skhem, hynrei kynmaw kan kyllon. Namar ka mala ka don hapoh kam shym la skhem. Sngewkmen ba kiwei ki pyni ka jingbakla ka jong phi naduh kaba dang sdang, naduh kaba dang rit, khnang ba phin ïoh ban pynbeit ïa ka. Namar kata, naduh ka por ba mynta, wat nym sngewsih, wat nym sngewmong lada kiwei ki kdew kti ïa phi. Ong ïa ki, nga ïaroh ïa U Trai, khublei shibun, ban pynbeit ïa ka. Namar la phi ignore ïa ka jingkdew kti jong kiwei, la phi ignore, la phi kyntait ïa ka jingbakla ka jong phi kaba khyndiat eh, kynmaw kan long kum ka prum kaban heh, kaban heh, kaban heh haduh ka met ka jong phi kan dap baroh ka prum bad kan smaw tung. Hangta ka la jynjar ban sumar. Namar kata ko para bangeit, ha ka por ba mynta, nga kyntiew ïa phi lang baroh, ba kyntiew ïa lade ruh, ai ba ngin pynbeit ka jingbakla ka jong ngi kaba khyndiat, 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 khnang ba kan ym heh. Na ka burom ka jong U Trai. Amen.